khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka United Hynñiewtrep Movement hapoh ka jingïalam u Bah Charlie J Rani, President, ka la leit ban buh syntiew ha u mat dur u Tirot Sing uba don ha Sosotham kum ka dak ban kynmaw ïa ka sngi ïap jong u. Mynta ka sngi ka dei ka lyngkhuh sngi ïap jong u Tirot Sing ba 191 snem. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki longkmie bad ki dkhot ka UHM bad kiwei kiwei de. Ki nongïalam ka UHM ki la pynlong ïa ka jingsngap jar ba shiphang kum ka dak ban burom ïa ka jingkhlad noh jong u Tirot Sing. Haba kren hadien ba la dep buh syntiew, u Bah Charlie J Rani, u President ka UHM, u la ong ba kum ka jaitbynriew ngi dei ban kynmaw burom ïa ka jingïaleh jong u riewkhlaw u Tirot Sing. U Tirot Sing u dei u riew ïaleh khlem pyndem haduh ba un da poi ha u tyllai phasi bad khlem pyndem satia ha ki dohlieh ka sorkar phareng mynshuwa. Kum ka dak kynmaw burom ïa ka jingïap jong u riew ïaleh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi, u Tirot Sing. Nga sngew ban kyrpad ïa ngi baroh ba don hangne na ka CC jong ngi, ba ngin ïa jem shi minit kumta ka jingburom ïa kane ka sngi ba kongsan ïa ka Bri Hynñiewtrep. Ka lyngkhuh sngi ïap ba 191 jong u Bah Im Tirot Sing. Nga ai khublei ruh ïa ki para nongïalam jong ka CEC ba la ïa poi ryngkat hangne bad ngi. Kumjuh ruh nga ai khublei ki district, ki circle bapher bapher ba la pyndon na ka Ri Bhoi District ba la leit ïa shatei. Nangta na West Khasi Hills unit jong ngi. Ai khublei ka Mawlai circle ruh ba shim bynta ha kawei na ki program hapoh Mawlai. Namar kane ka sngi ba la ngim lah ban ïadon lang kajuh ka por, hynrei nga ai khublei ki jingshim kit khia jong kiwei kiwei. Te shi kyntien ar kyntien kumba ngan shu ong, kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang na ka bynta une u khlawait jong ka ri jong ngi. Ngi dei ban pyndon burom na ka por sha ka por ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ka jingïaleh. Ngi dei ban buh ha ka mynsiem ïaleh jong ngi, ka jingïaleh khlem kynran dien ka jong u ka dei ban don ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Hooid, ngi ju tip ïa kata ka, ngi ong kata ka sngi jong Bah Im Tirot Sing. Ngam kwah ba kan shu kut na ka liang ka seng hi baroh kawei, ngim kwah ba kan shu kut noh tang hangne, lane tang ha ka rukom ban wan buh syntiew. Hynrei kaei ka jingkyntu kynpham ka jong ngi sha kiwei pa kiwei, kiwei pa kiwei dkhot jong ka jaitbynriew, ba ngin don lang kata ka mynsiem, ka mynsiem ïaleh bym pyndem na bynta ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew, na bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Te une u dei uwei na ki riew ïaleh ba haduh ban da poi ha u tyllai phasi, hynrei um shym la pyndem ha ki dohlieh, ong na mo, ka sorkar phareng mynshuwa. Hynrei nga i pat de kine ki por kiba mynta ki la bun sha tang kita kiba ong noh kiban ïeng na bynta ka ri. Ki la bun kita ki briew, lada ngi kren ïa ki lei san snem, lada ngi kren ïa kiba bun political party ruh, lada ngi kren, ki la bun tang ka ban shu kren, ban shu mih na bynta kata ka jaitbynriew, ka jaitbynriew. Hynrei haba kut ka sngi la bun sa ka jingïadie, la ka jingïadie. Ïa kata ka dei kaei kaei kaba pynsngewsih ba ngi ka seng bhalang ngi banse ban ap madan na ka por sha ka por, sha ka por. Lada ha kano kano ka bynta ka jingïaleh ka jong ngi mynta ka long ka jingïaleh kaba shirta. Namar lada ngim don ka mynsiem ïaleh sa mynta, jaitbynriew jong ngi ka la kut. Nga sngew ban ai khublei ïa kiwei ki para seng bhalang ruh ba don ka mynsiem ba ngi ju ïohi na ka por sha ka por jingïakhun. Wat la ki bun ki jingpynterha na ka liang ka samla, na ka liang ka bor ka aiñ. Hynrei ngi long kita ki briew ba ngi ong sha kita ki Tirot Sing, kita ki Kiang Nangbah, Woh Kiang Nangbah. Te ha kawei ka liang ngan ong ïa phi, ha ka jingïaleh ngi la peit ïa ka history ba na ka liang u Bah Im Tirot, hadien u la phet rit ha ki por ka jingïaleh, une u, ka la wan ka jingjop ka jong u, kata ba David Scott hap ban phet krap hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Hynrei ha ka jingphet jong u David Scott, ki la beh kita, ba ngi la i ha ki history, ki la beh kita ki paidbah Khasi jong ngi mo, nadien nadien. Hynrei kawei pat de ha u pud ba da ka jingpynbeit, da ka jingpynbeit, da ka jingbret jong u sipai, jong u pa shadien, kita ki paidbynriew jong ngi ki la poi noh haduh pud ba kin ïa group ïa ka pung ka pliah ban kin klet ban kem ïa u dkhot. Ini iwei ka jingsneng ba ngi dei ban don ha man uwei pa uwei u dkhot ka jaitbynriew. Ha ka jingïaleh ka jong ngi ngim dei ban shah thied, ngim dei ban shah peiñ, lane ngim dei ban ïa peiñ ïa ka jaitbynriew, ïa ka pung ka pliah. Kita i dei iwei. Hooid, katne kum nongïalam ha ka seng ngi la don. Dei nga sngewkmen bad nga sngewkmen shikatdei eh ïa ka jingïadon lang jong kine ki nongïalam jong ngi bym ju peiñ ban neh nongrim bad ba don sha ka mynsiem de. Ngam shym ong ba ka UHM ka ïeng tang na bynta ki duk ki suk, hynrei ngi ïeng duh na bynta ki mat jingdawa ki jong ngi kum ka ILP ba nyngkong kam duh ba la pyntyrha naduh mynshuwa, ba la poi shong along na bynta ka jingdawa ka ILP naduh kiwei kiwei ki seng bhalang. Hynrei ngi ai ka mynsiem ïa baroh ki dkhot ka jaitbynriew ba to ngin ïeng kawei, kane ka jingdawa jong ngi ka ILP ba kan long noh kaei kaei kaban pynurlong bad ba ar ïa u pud u sam. Ngi hi kum ka seng hi baroh kawei ba la ju leit na ka por sha ka por sha kylleng ka bri jong Hynñiewtrep ba la support jong ka Ri Khasi bad ka sorkar, bad ka Assam. Ju leit bad ki la bun ki jingjia ba ngi la ju poi. Te wat ki bun ki jingïalang ba ngi la ju leit shong ryngkat bad ka sorkar. Ka kiei kiei ba ki jingdawa ki jong ngi kin ym duh bad ngin nang ïaid shakhmat shaphrang. Te kawei na kita ki mat jingdawa ka ktien Khasi ban pynrung ha ïa kata ruh ka dei kawei na ki jingdawa ki jong ngi ba ngi la pynsngew na ka por sha ka por, khamtam kum ha kane ka sngi kaba kyrpang. Te kaba khadduh ba ngi pynshai hangne ha kum ka seng, ka riti treikam jong ka seng, ka jingdawa jong ngi ka don sa kawei ban pynskhem noh ïa ka instrument of succession, kata kaba ngi ong ka jingïateh seskular ka jong ki 25 ngut ki syiem, 9 ngut ki dolloi. Te ngi nang ïa shong pyrkhat namar ha ki snem kiba la dep ngi la buh hapoh ka riti pynïaid kam ka jong ngi ba ka dei ba ka ïa ka sorkar India ba kan thep noh ha ka article kaba 370. Hynrei la khliap lama noh na bynta ka Jammu and Kashmir ïa katu ka article, ïa katu ka khyrnit kaba 370. Te ngi nang ïa shong pyrkhat mynta bad ki nongai jingmut ki jong ngi ba kumno ba ngin ïa pyrkhat sani bha na bynta kane ka instrument of succession. Lane kane ka seskular kaba la ïateh da ka sorkar India bad ka jaitbynriew jong ngi ha kiti ki snem kiba mynshuwa. Te kyntang ïa wai nga kwah ban pynshai ba na ka liang ka seng hi ruh baroh kawei ngin ym shong kli kti. Lada don kano kano kaba ki paidbah shem jingeh lane kano kano kaba ka jaitbynriew jong ngi ka ïatyngkhuh la ka long bad ka sorkar India lane bad ka sorkar jylla, na ka liang ka seng lano lano ruh ngin ym shong kli kti bad ngin ym ran dien. Ngin ïa long kita ki nongtur shaphrang, ngin tur shakhmat na bynta ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep, im slem ka UHM hi baroh kawei. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.